Shuwa nakaslem jong unongsan Hima. Daki Hajar Ngut kinong kershan jong ka cockroach janta party kilaya lum ha Delhi na kabenta ka Jingïaid Paidbah sya parlimen kiba kitmu ban penlong ya ka chalu sansar wat laki pulit kila kentat ban ai jingbit na kabenta ka ni ka jingeki kat kum ka durki la sakhi baki pulit kila penon kam deki ding bat kilathi bante la kami kinong kershan jong ka CJP kiba khambun kidi ki Samla kibalaya lumlang ha kajaka yaki jongka hajantar mantar ban sedang ya kajingïaid Paidbah sya parlimen persya ya kajingkeno ba kadon kajingle bian ha kanit bat bandawa ban I no kam ya menteri katnat puli puthi jongka sorkar pedeng udhar mendra pedan kat kum ketulong kubor layathu bala khangru ya ka mobile internet hagi benta jongka Delhi wat lada pilasha pensange hakikat tu kat ni kijaka tulong ki bajai-jai bat penne ya kajing suk ngin job ya kani tang da kajing suk bat kajing Jingïaid lakar pat ka seng ya kinong kershan jongka ki pulit ka Delhi kila kentat ya ka seng ban ai jingbit ha ka si ublei bat kila khang ya kajing ilang Paidbah kila maham ru ba kinu ki brio ki ba penkhen ya ki hukum kila ban ngat ha kajing sha penchitom dak bathoru ha ka rinsan x bala khang persya ka Jingïaid Paidbah ki jingeki bat ki jingelang jongki Ngut ne palat lat no tangha ki jaka bala bu ban penlong ye ka jingeki ha jantar mantar da ka bayo jingbit shwa ha ka wei ka benta la sakhi ye ka Jingkulmar ka bala mi ru hakikat tu kat ni ki metro station ha Delhi hadin basantli ki station metro kata ka Rajiv Chowk ka Janpat ka Patil Chowk ka Central Secretariat bat ka Siva Tirit kila sya khang ha ka bada ki spa ngut kinong let nong wan kila sa akut ha ka tika jaka bat la pen bor ki ban shim ye ka linti ka bakham jingai shaki jaka bakilet shu la sakhi ha Rajiv Chowk ka wei na ki jaka yeng metro ka babun brio bha ha Delhi la yo I bakinong let nong wan kila sa akut ha jang ki khardop rung bat ka khardop mi ki bala khang khardap na kaliang unong yaki uwang chuk ha ka shithi bala tho ulaong ba ka jingsha Jingïaid jong u kan kut no tang lada ka sorkar ka shim ka jingkit khle halor ka jingkno badon ki kot ki sla bar ki wei ki jingthot ha ka tanat puli puthi lani lada ki MP bar ki nong elam jong ki seng bhalang ba pher ki pintikna yo u ba kinra ya ka ni kamat ha parlimen